for 1 lakh subscribers to Code Free Man. To, khublei shibun ïa phi iwei pa iwei kiba la subscribe ïa ka channel. Thank you for subscribing, and I'm not much of a vlogger until you subscribe to this channel. Khublei shibun ba phi ai ka jingkyrshan ïa ka channel. Bad kumne kumba nga long ba nga poi une haduh une u mawjam ka dei na ka daw ba phi subscribe ïa ka channel mo. Te na bynta jong iwei pa iwei kito kiba da leh YouTube ba kwah ban poi shaduh une u mawjam ki bym pat poi, wat kynran dien bad wat ju duh mynsiem noh, phin poi sha ka thong mo. Don't forget to subscribe to Shillong Chronicles, a very informative channel from Shillong. And these are my friends and supporters. Thank you so much. Ai noh da Khasi. Nga la ai da Khasi, khublei shibun. Party noh mo, Code Free Man. Yes, da khublei shibun. Please like and subscribe to his channel. He is a very hardworking YouTuber. Thank you. Thank you. Khublei shibun, Lari. Bye. Ta.